Ki jinghiar thma jong ka ri Israel ïa ka Lebanon ki buh jingkylli halor ka lawei jong ka jingsangeh ka thma kaba tlot. Namar ba baroh artylli ki ri, kata ka ri Amerika bad ka ri Israel, ki kyntait ba ka Lebanon kam shym la don ha katei ka jingïateh kular. Ka Lebanon ka la pynbna ïa ka sngi jong ka jingsngewsih hadien ka jingshah thombor ha ka ri Israel, kaba la pynïap ïa palat 200 ngut ki briew bad pynmynsaw pat ïa palat 1000 ngut ha ka shi sngi, kata mynhynnin ka sngi. U President jong ka ri US, u Donald Trump, u la ong ba baroh ki liengsuiñ bad ki shipai jong ka ri US ki nang sah ha ki jaka jong ki sawdong jong ka ri Iran, tad haduh ba ka jingïateh kaba shisha halor ka jingsangeh ka thma kan long kaba la pyndep pura, da kaba maham ïa ka jingkynad kaba kham jur lem kumta. U Myntri Rangbah Duh jong ka ri Israel, u Benjamin Netanyahu, u la ong ba ka Lebanon kam shym la don lang ha ka jingïateh kular ban sangeh siat hapdeng ka ri US bad ka ri Iran. Namar ba u Vice President jong ka ri US, u JD Vance, u la ong, ngim shym la ai ïa kata ka jingkular bad ka ri Iran. U Myntri Kam Bar Ri jong ka ri Iran, u Abbas Araghchi, u la ong ba ki kyndon jong ka ri US bad ka ri Iran ki long kiba shai bha halor ka Lebanon, bad ba ka Washington ka dei ban jied hapdeng ka jingsangeh ka thma ne ka jingpynteng ïa ka thma lyngba ka ri Israel. Namar ba ka ri Israel kam lah ban ïadon bynta ha baroh artylli ki thma. U Myntri Rangbah Duh jong ka ri Israel u la ong ba ka ri Israel kan ïai bteng ban thombor ïa ka Hezbollah ha kano kano ka jaka kaba donkam, shi sngi hadien ba ki jinghiar thma kiba shyrkhei jong ka ri Israel ki la pynjot ïa ka Lebanon. Ngi dang ïai bteng ban siat ïa ka Hezbollah da ka bor, ka jingthikna bad ka jingkut jingmut, la ong Netanyahu hapoh Twitter. Ka khubor jong ngi ka long kaba shai. Uno uno ba leh pyrshah ïa ki riewpaidbah jong ka ri Israel, ngin thombor ïa ki. Ngin bteng ban thombor ïa ka Hezbollah ha kano kano ka jaka kaba donkam, tad haduh ba ngin da pynphai biang pura ïa ka jingïada ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ shathie jong ka ri Israel, u la bynrap ha ka jingkren. U heh jong ka Iran Forensic Medicine Organization, u Abbas Masjidi Arani, u la ong ba ki jinghiar thma jong ka ri US bad Israel ha ka por jong ka thma ki la pynïap ïa palat 3000 ngut ki briew jong ka ri Iran. Haba kren bad ka Mizan Online jong ka ri Iran, u Masjidi Arani u la ong ba kumba 40% na ki mariap ym shym la lah ban ithuh ha kaba sdang, da kaba bynrap ba ki kynhun bad bniah kiba ïatreilang bad ka tnat bishar ki dang bteng ïa ka jingpyrshang ban pynbeit bad ithuh ïa kitei ki briew kiba la ïap. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor kiban sa wan. Khublei shibun.